Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba phi ju ïakyrshan ïa ki video ki jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Te nga don mynta hangne ban pynshai sha phi namar ba nga shah beiñ, nga shah kynthoh ha ki comment ba nga beiñ VPP mo. Te kane ka dei tang ka jingbakla ka jong phi namar ba phi da pyrkhat beit ïa nga ba nga dei u rest, hynrei em, ngam dei u rest, nga dei u theh bok. Kumba phi ïa ki video ba shait khot beit theh bok, kumta ka kyrteng ka jong nga ruh ka dei theh bok, nga shong nga sah ha West. Te nga shait i ba phi ïa bakla ba naduh ba nga sdang ak video, nga shait i phi bakla ba ïa nga, phi ong beit, phi comment beit ba nga dei u rest, te phi comment beit kumba, phi comment beit ïa ka kyrteng ka jong u rest. Te nga shu pynshai, nga shu ïaleh katba lah ban comment, ban reply ïa ki comment ki jong phi ba peit bha mo. Nga peit bha, ngam dei u rest, nga dei u theh bok. Te hynrei ha kine ki sngi ba mynta pat ka daw kaba nga pynlong ïa nga ba ngan shna ïa kane ka video ka long ba nga shah beiñ, nga shah kynthoh mo. Don nga i don ki video, don ki comments, don ki briew kiba comment ba ym itynnad shuh ïa ki video kiba dei ak ma nga namar ba naduh ba nga beiñ VPP. Bad don ruh kiba wan text ïa nga hapoh Instagram, kiba wan comment ïa nga hapoh Instagram, ki wan tim ïa nga da ka sih da ka sang, ki byrngem ïa nga ba ong ki sa peit kai ïa me tang lada me mih, tang lada me mih shabar, me mih sha surok, ngin sa shoh ïa me te. Kata kaba pynlong ïa nga ba nga don ka jingsngew hapoh ka mynsiem ka jong nga, ngam sngew lah shah shuh mo. Bad ki video ruh mynta lada upload video, ki view ki la sdang ban duna. Ka daw hi trai ka long ba phi la isih ba phi mutdur u rest, trai phi mutdur ba nga beiñ VPP. Hynrei ha jingshisha nga ngam dei u briew ba, ngan ong kumno, briew ba shit party ne ba beiñ mo, beiñ party. Namar ngin ïa beiñ beit ïa kata ka party, ngi dei ban nang nong ïa kumno ba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat, kumno ïa kano ka party ba ngi dei ban jied. Balei ngi da ïa beiñ ïa kiwei pat? Ka shong ha ka jingstad ka jong ngi kum ki paidbah ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat. Namar ba lada don tang kawei ka party ruh kata kam long. Lada don tang kawei ka party kata kam long namar ba ki lah ban ñion ïa ngi kaba mon, ki lah ban leh ïa ngi ki mon. Lada ki mon ban ai scheme kin ai, lada ki mon kim ai namar ba ngi hap hi em ban vote. Lada ngim dei pat ban ïa beiñ iwei iwei namar ba lada ngi ïa beiñ, ka mut ka poi haduh u pud ba ngin wat haduh u pud ba ngin ïa umsnam ruh ka poi. Te ngim dei ban ïa beiñ, hynrei ngi dei ban nang pat ban jied, bad ngi dei ban don kata ka jingstad ha lade hi ba mynta lyngba kane ka video nga shu kwah ban pynshai tang ïa kata hi ba ngam dei u rest, nga dei u, ka kyrteng ka jong nga dei theh bok. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïarap lem ban share ïa kane ka video ka jong nga, bad phi lah ruh ban ïa upload ha ki YouTube channel ki jong phi, khnang ba kiwei kin tip, baroh kin ïa tip noh ba ngam dei u rest, nga dei u theh bok, bad kin ym bakla shuh nangne shakhmat. Te tang kata hi, khublei shibun. Sa peit ïa kane ka video naduh ba kut, o naduh ba sdang shaduh ba kut, ngan sa buh ïa ki dur jong u rest bad ki dur ki jong nga, bad ïa ki video ki jong u rest, ki video ki jong nga. Bad kumjuh ruh ngan sa ïaleh ban buh ïa ki comment katto katne, kito ki comment ba phi ïa comment katto katne. Te tang kata hi, khublei shibun, khublei shajan. Jumi. Ha ka jingshisha. Khublei shibun. Tip o rest. Nga ruh. Balei phi slem? Sorry. Phi leh kumne beit man ka por, phi pynap slem beit ïa nga. Mynta ruh dang biang ïa. Hello paralok baroh, nga don hangne ban pynshai ïa phi halor katu ka video ba nga kren shaphang u Prah. Ba bun na phi phi ong ba nga beiñ bad nga kynthoh ïa ka VPP. Hynrei ha ka jingshisha kam dei kumta. Hooid, ha phi kiba peit, lehse ka lah ban dei kumta namar ba nga kren hi shaphang u Prah, kren hi shaphang ka VPP. Hynrei na ka liang jong nga, ngam don kata ka mynsiem ban ong ba nga kynthoh, ba nga beiñ, Hynrei nga shu kwah tang ban tip ne ban test ba haduh katno u Prah u la sam jingïeit sha ki paidbah, sha ki para Khasi jong ngi. Hynrei mynta nga la ïohi shisha ba u Prah u la suh thied shisha haduh katta katta ïa u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Bun kiba sngewthuh bakla ki ong ba nga batai stad. Lada nga kum batai stad to map. Bad ha ka jingshisha, ïa katu ka video nga khlem mut ban pynviral ïa ka. Hadien shi sngi nga la mut ban delete ïa katu ka video na ka YouTube channel jong nga. Hynrei ki YouTuber hi ki la pynviral ïa ka. Hynrei to ym lei lei kata, ai mat kine ïa kamai lang. Nga ïohi ka hit bha katu ka video ha ka YouTube channel jong ki. Bad to ngin ïa tylli para Khasi, to ngin ïa ïeit, ngin ïa burom markylliang. Ïa kaba bha ngin dang kyntiew shuh shuh, bad ïa kaba sniew to ngin ïa rat dyngkhong. Bad sa kawei paralok baroh, nga kyrpad na phi ki paidbah ba ïeit eh jong nga, ki paidbah ba ïeit eh jong ngi. Sngewbha, sngewbha, lada phi isih ïa nga ne, lane lada phi isih ïano ïano ruh, sngewbha da kham control katu ka comment da ki kyntien kiba lah ban pynktah maïong ïa ka jinglong briew, kaba lah ban ktah ïa ka jingsngew briew. Para Khasi, para briew, to da ïa sngewthuh, to da don mynsiem pyrkhat lem. Te tang kine hi ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.